General Secretary ka parti UDP ulayathu bana kaliang ka parti kampatla ban RAI yanu kan TIKET banyakhun na ka NONGKREM constituency. Kumba kalong mentahi na kaliang nong ai buit barangba ka parti UDP uba bindu lanong ulapan bena ba unyakhun ya ka election ar pholai na NONGKREM constituency na ka parti UDP katba MLA ka NONGKREM constituency uba lambor malngiang ru ulami haki khubor bo unpan tiket na ka UDP banyakhun ya ka election ar pholai barkane kala JINGKULMAR kinong songnong jong ka NONGKREM constituency habai kran bodba JEMINO mautho uloong habai dei ba ka NONGKREM constituency kamdan kanu ka JINGKULMAR namar ba ka parti UDP ka doni ka state election committee district election committee ka circle election committee kiban page bat penbej ya kane ka benta kamdan ka JINGKULMAR se kilaban pensngo na siya ni satay baka don ka JINGKULMAR kapay di ka NONGKREM constituency kadang nga syukwa ban ong epi ang ni ka port bangi nakaliang jong ka party ka ngidon ka state election committee ngidon ka district election committee ngidon rookie circle ban ngiyak kat kum ka procedure no aba nakaliang jong circle ki recommend ni ka kerteng jong no nai nakaliang jong ka circle ki hapan panpoy siya ka district but ka district kinpoy siya ka state election committee but ka state election committee ha ka jing perkhat ka jong ka babiyang tabe no kan sa ay ka final decision nomor ka state election committee kada ka final authority pi ka bayde ba ka NONGKREM constituency hod ni iba ngashko ban ong hani banakaliang jong MLA jong ka NONGKREM constituency mo ba lambor malingyang ilarong siya ka party jong mentala kumba si snamtam but ila pensko nakaliang jong iro ba ikwa banakun naka party UDP but ila pa ya ka kerteng jong iro lang ba ka circle siya ka district menta kan sapan poy siya ka state election committee te but aka juga poro ni don rangba nong elam jong party ru ibalong i chief advisor jong party iba bendo lanong iba ngia burom lot boro namar ba mai ide the tallest figure menta kuma aka bai de party UDP dia nakaliang jong iro ilapan pa ba ikwa banya kun ya kanika election na NONGKREM constituency te hamre hakabay de bagani kampan ni nakaliang jong party min hab banya bishar ba no bangin hab banya pedlot na baro khat ke angles nai hakabay de bagani ka NONGKREM constituency but khadu khatwai isa ay ya kataka final decision nakaliang jong state election committee ya uno to ya uno baterwa ma banya kun ya kan ke election na NONGKREM constituency na try agajing start ko jong party ni sa shim ya RAI ka babahatam kelam da pun smosi yano ru namar bang ibu ya ka party hakmatam bani ko ban job ya kan ke seat bro ndai tang na NONGKREM na keleng ki constituency but menta kari ka poring iru bangin hapan ngin hapan identify but ban select pai ki candidates galanti ke badai kan ni ka decision ni hamanya kat kum ki procedures ne di mentang mla ban le kerki ya kanu kam nakanu constituency mo de ngi don ka procedure nakaliang ka party bangi hamanya thau ya bishar ha bin per bin ha ka bai dei bat ka jinglong jung ki constituency ki bopir but ha ka bai dei bat ka jinglong jong ki nong yalam ki baterwai ladi bani khun nakani ka party UDP ki jongi tingi hapan penon kam ya ka start nakaliang jongi kum ka party ru mo ka state election committee ngi don ki nong yalam ki babon naki district bopir but kini hi kan sa shim ya ka RAI ka iko bahatam nak benta kumno banjit iki candidate naki constituency bopir ndai tang NONGKREM ndai naki wiki constituency ru